Ka shithi ka ba aru Apostle Paul syaki Thessaloni kalenong ka balai. Hakabawai no ako para bangit tu pinduwai nak benta jongi. Baka Ktien utrai kan yok yat stet bat bakan yok buram kung baka long ru bat pi. Bat ba on yok pelaj yangi na kibriyo ki bakan riang bat basnio. Namar kibriyo baro kim don ka jingat. Henry utrai ulong ubayai ne uban penskem yapi bat uban ri kendong yapi na utau baman. Tengis ngusyan ya utrai syapang jong pi. Bapi le bat bapin le ru ya kita ki iru ya ki pangi hukum. Ti utrai nya lami ki do no jong pi syaka jing jong Blei bat syaka jing yaisha jong Christ. Tengi hukum yapi ko para banget haka kerteng Jesus Christ uba utrai jongi bapin kendria no na para banget baro ubayat kendriang bat kat bakum kata ka jing hikai ya ka bakila priang nangi. Nama pi hi pi atip kum no kadai pi ban pertuk bod yangi. Na bangim shim la le kendriang hapdeng jong pi. Lem ne ngim shim la bam ya ukpu na unu nuru. Handai da kajing tray minot bar kajing tray shitom ngida tray min miet ba min sngi. Kenang ya gaban ban kia yano nuru la pi. Na bangim don hok handai bangin penlong ya de ka rukom hapi. Bapen ya pertuk bod yangi. Naba menbangi la don rupat pi ya kaningi la hukum ya pi la do unu ru man badrei te wad ai bo un bam ro namangi yo sngo badon hapdeng jong pi kiba ya kendriang kibam jutrei satya henry kiba le lorni henry ya kiba kum kita ngi hukum bat ngi sneng do Jesus Christ obo tra jongi bakin da trei da kaba jar bat bam la ga jong ga bam henry ma pi ko para banget wat man thaj haga bale babha tilada unu ru ubrio ko ngo e ka Ktien jongi daga diga shithi tu phin khmi thu yo to brio bat to wat ya lok bat u ba on yo pen snole ra nyo u te pen ban wat nyo yo u kumunung shon han rai to phin ma ham yo u kumu para banget te u try ka jing suk ma u hi on ai hapi ka ta ka jing suk halagas ni haki e ke baro u try un long lem bat pi baro ka U Blei ka jonga upol da ka kti ka jonga hi ka balong ka dak haki shithi baro kum ta ken nga tho ka jinga ka jong Jesus Christ bo tra jongi to kan long lem bat phi baro amen.